Hello paralok, nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel. Te paralok, kumno phi la ïohi ne sakhi ïa ka jingïalehkai final jong ka Champion League hapdeng ka PSG pyrshah ïa ka Inter Milan? Nga tharai phi la ïohi hi ïa kane ka jingïalehkai. Te na ka liang jong phi ki paralok, kumno phi sakhi ïa kane ka jingïalehkai? Hato ka dei ne em ka jingïalehkai kaba itynnad? Sa ïa comment ha comment box. Hynrei katkum ka jingïohi ka jong nga, nga ïohi ba kane ka jingïalehkai final kam da long than kaba itynnad bad kam da long than kaba shitrhem. Namar ba ka Inter Milan ka la jem palat ka rukom ïalehkai bad ka PSG ka la khlaiñ palat ka rukom ïalehkai. Bad kum ban shu ong te paralok, nga ïohi ba kane ka jingïalehkai final kan sa kham hit lada lah da ka Barcelona ban poi sha ka final. Hynrei ha kato ka por ka Inter Milan ka la ïalehkai bha ha ka jingïalehkai semi final. Bad haba peit ha ka rukom ïalehkai final jong ka, kam ïahap satia kumba ka la ïalehkai ha ka semi final. Tip namar ba la khlaiñ palat ka PSG ne kumno phi ïa ong paralok? Kata ka dei tang ka jingsngew ka jong nga. Hynrei ka jingsngew ka jong phi, phi lah ban comment ha comment box. Te to ngin ïa phai noh na ka liang jong ka PSG. Te hooid paralok, na ka liang jong ka PSG ha kane ka season ka la long ka season kaba itynnad bha ïa ka bad ka la long ka season kaba bha na ka bynta jong ka, ha kaba ka la lah bha ban ïalehkai ha baroh ki jingïalehkai kat haduh ba ka la lah ban jop ïa ka treble ha kane ka samoi, da kaba ka la lah ban jop ïa ka Ligue 1, ka Coupe de France bad ka Champion League, kaba dei ruh ha ka sien kaba nyngkong ïa ka PSG ban lah ban jop ïa ka Champion League. Bad na ka liang jong Luis Enrique, uba dei u coach jong ka, u la lah ban jop arsien ïa ka treble ha ki artylli ki team. Kata ha ka sien kaba nyngkong u la jop ïa ka treble ha u snem 2014-15 ryngkat bad ka Barcelona, bad kaba ar kaba long mynta hi ka samoi ryngkat bad ka PSG. Te ha kane ka jingïalehkai final ka Inter Milan ka la don ha ka liang kaba sngewsih. Kata ka dei ka liang kaba shah rem. Bad na ka liang jong ka PSG ka la don ha ka liang kaba kmen namar ba ka la lah ban jop ha kane ka jingïalehkai. Bad kata hi ka dei ka football. Bad ha kane ka jingïalehkai ka PSG ka la lah ban jop ïa ka Inter Milan da 5 la 0 kol. Ha kaba na ka liang jong u Désiré Doué, uba dang 19 snem ka rta, uba dei u player jong ka PSG, u la ïalehkai bha ha kane ka jingïalehkai, ha kaba u la ïoh ban thep artylli ki gol, kawei ka assist. Katba na ka liang jong u Dembele pat, uba don ka jingkyrmen ban jop ïa ka Ballon d'Or, u la ïoh artylli ki assist ha kane ka jingïalehkai. Bad ïa kitei ki gol la thep da u Désiré Doué artylli, kawei u Hakimi, kawei u Kvaratskhelia bad kawei u Mayulu. Khublei shibun. Lada phi sngewtynnat ïa ki khubor sport, sngewbha ban subscribe khnang ba phin ïoh ïa ki video kiba man ka sngi.